perang, Patterson. Torsa perang, Patterson. torsa perang, Patterson. torsa perang, Patterson. Kinong yalam lembat gidkhot ka New Trap National Youth Front HNYF na Riboy District lem kinong yalam ka HNYF Central Executive Committee rengkat ki bahyeng ki balalit man priang buram yo Patterson lembad Discipline Secretary kaseng ubalayo ban mi no na po ka along ka bawla sya set menta la sisnem halo ka jingsha kno don kti haka kampan thaibom hajaka yang bos syndicate hathem yo mulong Kuman syukudo bawa Tarzan lembau la sakem hakipulit aka shipotrik luber arjar pusaw halor jingsha pharep bola don kti bat kasengking atiar New Trap National Liberation Council HNLC ulayo jamin hakakat saw trik nailar arjar pusaw henry hakate keju kasi kipulit kila kembyang yu bat rapat syaka along kabodon hamau sentai na ka jing toket halo kate ka jingja pathai bom impressive explosive device IED hathamyo molong haka jakai yang bos syndicate ka plaja haka miet khandai trik luber arjar pusaw kumba haka por shiposhi tengi ai ki bor pulet kila pentem bakila kem yu Patterson na dauki hadian bakila pha bonan mi ya u hadauki police station katba yu weipat ubalatip kerteng kum uba eba koridor nongplu ubadai na west Chencha Hills lakem yu u na Shillong Habakran sikilat pathai kubor na kaliang presiden ka HNYF Northern Region uba Hastings Lingdo ulapan pau ya ka jingkublei ya ka ying ka syari halo ka jingpen sngap ya ka jingkerpat ban pelait no ya uba Patterson bat ulapan pau ru ka jingsongu ya noisai an bula simkhia ya ka nikakam ban pelait no ya dukhat jongki nakti jong ka an Yai benreu, Yen kersil. ya la wei, Bat kersil. yai benreu, Yen kersil. ya la wei, Bat kersil. yai benreu, Yen kersil. ya la wei, Bat kersil. yai benreu, Yen kersil. ya la wei, Bat kersil. yai benreu, Yen kersil. ya la wei. Bat kersil. SNL kabahap na po Riboy District si bentangi penpau ke jingsu ngu isu buram ya balak pasap so ya ke jing kapat ini haban pelaj no ya i Patterson jingi ueu khot jing kaseng melarim ha malong senior jingi nakadau ke jing syakam baklem nongrim kabar ni so ban ai kuble ro ya i sa simpling ni saj an jingi balak ban yarab ban pelaj ya i Patterson ba ila yo ban lek hing ngisam ni ban ikandu ba hing ngisam ni thì ngaso bodong ba ilang yo ay kamek ko kya langi penbena haru hangne ba isa simpliang ilala an penlai ro kamri tang la na boy ko we kis ko bana chlong ro ilala an penlai ba ka ba ran boy ko ar li kis ke ilala an penlai maniram thì hawe de ba kane iso bodong ba pa ri ki ba hing ngisam mo ki ba don kat ba nging ne ban shab til menti ya i Patterson jingi ba khadu khat ai ngai ka jing kuble nam ta jong i sa simpliang na kaleng jingi kum kaseng ka jing trai stom jingi bat ka jing le stom jingi ban nirap kamde tang kani ko kes bat bun pli kesi bat ane smar ni don mangi na kaleng jingi kaseng ni sungba ban ai ka jing thapti ka bajam habe de na ban ta jingi sa simpliang Nakaliang Patterson lembau la aingu yau blei ubala don rengkat batu kamtam hakum kini kipor bat hakaju opor ulapan paru bakani ke jingsha kem klem nongrim kannom pendum mensiam yu hanrei kanang pensiat ram yu bo unang yakun shushu bantre yakakam jong kaseng HNYF bat kumju bat nakabenta gari bat kaje benriu ngam kan even ong har kena kenta rei ka ba kung santam nga ai ku blei ka Sri Budan Buram kepala halor ka jing besar jungka sipang kina ki eki ba la jenga bang ta kesni kila ai nga ka jemen nga pau ka jing sungu bakra huduk ka tanak leng ka jing besar Budan Buram jung ne mapo ke kenang penhem ya kumsim junga banang tres nam ta ka jait dan riu jung ni penpau nang kong ka jing sungu sungu ba sungu buram ya ka seng HNYF ba nadu nang kong gismi ba mama jungi la syara ba nang kaleng ka seng hi kala simkhia ba ban yarap nak benta ban penyo ya kena kejempelai ya bat kumjuro bai nomino nadu bastang hadu kene klip ko mat ko benta bai ngi layo ban pelai tu lemba ka jing nyarap ka jong i nak benta pengi yo pelai ka bar to ka jing kublei kwa ban ai sar syang pliang iba sim khia ba nak benta met bat sngi ngang don hasnda jong i nak puar sakapur bai la sim khia hadu kata-kata nak benta ban yo ya jing pelai ya mama jong i te nak liang jong i i penpau ya kena ke jing sungu buram i sar ba ila sim khia hadu kata na benta kan jing pelai bat kumjuro nga ai ke jing kublai syabaro ki parolak parajor ki prasnong prathau ki ba ai mensem ki bas ngaulem ya kena ke jing syara jong i mama jong i ha kena
kejel ke pemerintah ke mengia don hang ne tena kaliang kajongi kum kayeng ngikit bok kirtuang ya kaseng HMIF bat kumju e sar syang pliang ba inang la bantrei khamha bat kham janai nang nei sakhamat nang benta banyada bat penio ya ka hok uwei pu wei nong chung chnong kari bat kajai ben reu jongi Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya